Jingmut step ipi baro ani kesengi ke ketengge jong try jisu but saya sien ngi priang subhai pi baro iwe piwe ki prabangai aki yeng ki jong pi ka ba ngi lumlang ban ya mani ban ya ro ban khrau ke ketengge jong try ba kham ta me ani kesengi ban one ban skap pan utrai ke e ke bu trau don ban kren ki jim jing iwe piwe ngi priang subhai pi ke ketengge jong try ya pi baro ki prabangai bedon ki yeng ki jong pi but what kita baro ki ba ya slok tilamat ngi ni kiwe pat kijaka galong hagini ke nongbak ke jangi hagini ke jela but hagari India hibro kowe baru ni kiwe pat kijaka jong ke perthai kiba slok tilamat ngi ni ke singi pidang subhai pi galong ke jingmen ke khrau ngi la ba don lang hagini guru common money you try ni aingu you blay nam taki lat pathai ko bor ki bakum kini ngi la ba wan lang ban yo ini ka lat ban money you try wat la ngim la ban wan hagamet hangni hapo ke Jingmut ni ringi la punya wan lang ni guru common mani utrai. Tangi priang sub happy ke keteng utrai jisu bangai bangani ke sengi kalong ke sengi ke Briew yo ban kerku kerhai ye ke Jingmut jong pi. Ini ke sengi ke bangi sedang ini ke syakri ngi lang ban yaro ban Pynthorumkhrah ban pen don buram ke keteng jong utrai. Nama shisha haki ke baro ke keteng Briew ke ong mengini ban lang ban aingu utrai. Nomor kata kalong ke mon ke jong u hau Chris jisu. Tingin wan lang ni sengi de jing aingu de jing ro ke jing penomburam but in one shoot try de dok no jing baro bangi let you de jing ro hagini sengi tungi lang ni ke por ngi ro lang ni jirwa ngim la klem darisa ngim la klem da perta kumnu bemit he slay try ke jing ai ke jame kata long ke jing ruai ke bangi de men ye ruai mana ke sengi shisha ke jing ai ke jong try ke long badap yang shi ke jing ke jangi we pi we amen tinggi le lang man ruai lang ni ke jirwai ni ke sengi la ban thap lang ki kti ke jong pi ke mira ya ro yu trai ngem la lem dari sang ngem la lem da perta kum no hangi da jing ai ai oh wala ngem blok ki ba bet en rei ya pok jong i begin ban miam dan ban ya nu jor hey you play you ba kum mami hey you play you ba kum mami
Sha Trai Hallelujah Trai Mengipun krau ini Trai Hallelujah Jesus Ipun krau Trai Ika kerteng jome Mengiarok pendan buram ini Trai Hallelujah Jesusเป็นคราวยาวJesus Kristus Traiพี่กี่บาทเป็นเรียวบาอุลาเท้าเน่งเปิดเทบาโรกิงูยูตรายกาบุรัมกีเป็นเปล่าเป็นคราวอยู่จีสุเป็นคราวยาวจีสุคริสต์ตรายมีกี่บาทเป็นเรียวบาอุลาเท้าเน่งเปิดเทบาโรกิงูยูตรายกาบุรัมกีเป็นเปล่าตรงนี้ยาโรตรงนี้ยาโรเป็นนอนบุรัม
Utrai halor baro Blay bakrao bor Hallelujah try Yaro imi Tungin yaro Pendan buram Yaro Jesus Christ Unang pening irwayaro Pendan buram You Christ utray usin Tungin yaro Oh tungin yaro Pendan buram Yau Jesus Christ unang penem yaro Pendan buram You Christ utray usin You Christ utray usin Oh Hallelujah Lord Milong baday usin Hallelujah Jesus Uble long background Ruay ban nga uble long background Pertaken ikan no buble long background Uble long background Uble long background Ruay ban nga uble long background Pertaken ikan no buble long background Jing cloud jong sin Ka jing cloud jong usin Mlakop daka puram I pertaken lekmen I pertaken lekmen Ukop daka jing shai Jing dum persyang banri Kynja hasur jonggu Kynja hasur jonggu Irway lang uplay long background Urway ban nga uplay long background Pertaken ikan no bublay long background
cao yên ô na ya shaya ô yeah bỏ long hạc đi trong u chính stang bát ca jing cốt chính stang bát ca jing cốt play lại away you play lại ha away ba Mynsiem bát khôn ba Mynsiem bát khôn u sing bát khôn lang broad u sing bát khôn u sing bát khôn lang broad u play long bát khram ô ruai bát nga bu play long bát khram berteikan ikan do bu play long bát khram u play long bát khram u play long bát khram ruai bát nga bu play long bát khram berteikan ikan no bu play long bát khram kerteng bahak litam kerteng bahak litam oh tang ya ungan ya ro Don kan ruai bu play long bát khram ruai jam kerteng bahak litam kerteng bahak litam tang ya ungan ya ro oh kan ruai bu play long bát khram oh ruai biang kerteng bahak litam long ruai kerteng bahak litam tang ya ungan ya ro oh kan ruai bu play long bát khram si si sin ruai kerteng jangu long kerteng bahak litam oh tang ya ungan ya ro oh kan ruai bu play long bát khram bu play long bát khram oh play long bát khram ruai bát nga bu play hallelujah long bát khram berteikan ikan do bu play long bát khram oh ruai should ruai long bát khram u play long bát khram ruai bát nga bu play long bát khram berteikan ikan no bu play long bát khram si si sin ruai jump shoot ruai u play long bát khram ruai bát nga bu play long bát khram berteikan ikan no bu play long bát khram
I'm the way, but come on me, but come on me. I'm the way, but come on me, but come on me, try. People krenny gay baro, she can drink belong. People town, blah blah order try. People person and sim, Jomi, she can changi, me long go play. To me. Jesus, me long me, blame a crown.
me I show I can just in charge of me long bom chuk but try me long me u play you bayine bom chuk bom chuk la ching long to me long u ba Ngân dây đuôi ở trên khám cho mình Mani ame Dem sim ya mi Jesus May I pen pao me long play The jingem jingy baro trying in your mind shimmy The more long but power Hallelujah Jesus Oh we bless your name Ikakuya me Melong bayay ni try Melong bakraw bor halor baro Compare try ke ega banging ye kandong ye shem try Melong mame kham kraw Oh Mera yangi kitab nyang jome Lord, you get my kitchen shampoo. Namar melong, mami, play a crown. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Imani me. Yaro, you try Koga Mynsiem jongan Bleba kraubo Bleba kraubo Yaro you try Piki Bula Silspa Bleba Kraubo Bleba Kraubo Mynsiem jongan Bleba kraubo Bleba kraubo Yaro you try Yaro you Bleba kraubo Bleba kraubo Bleba kraubo Bleba kraubo Bleba Yaro imetrai
Belong ublay bakraw bo try. Yero ime try. Yero ime Jesus. Hallelujah Jesus. Amen. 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 Terangi aingo ime. Bakom ki Briew ki ba mela pelongi bingin long ki ba mentah ki ba im namar ba mela siuspa ba mela pen imingi ka Mynsiem ka jingi ka bangi hani sngi lak ban mani namar ba ka Mynsiem ka ba im ga lak ban mani ming aingo ime try ba ka jing mani yami ha ka Mynsiem ngi mat try ya ta ka jing koridor juga jim gumba memela temu yangi bangin im namar mela thau yangi bangin im be hami ho try bangin im be hami ngin im be dami daga ktien gumba mela ai ba du Mynsiem u ba me mela the ba mentau ba im hangi ba hani sngi la ban khot im aba kopa ba hani sngi la ban permana jisu mela try jisu mela try mela blay ba krau por namar kom ki Briew ki ba im om shu ha ba chakado regi Briew ki ba im ha ba do Mynsiem ya ingo im ya sngi bagi Jingmut ki jingi kilong bla pai be chiki aka ki balong ki ba bom chukut ki Jingmut jingi kilong bla pai be chiki aka ki balong ki ba yaine junom ya ingo im ba kata kalong ka jing koridor ha bangi wan ban im ya ka jim bangi pen Mynsiem ngiring Mynsiem hame bat ka jing mani ka balong ha Mynsiem ka jing shisha kalong kata ka jing ringdur ka jing sanjur ka ba memela sanjur nadu chwa ban thawngi ba kata kalong ka rukum im bangi ngi dei be ya ka ban im try ho oi wat ha bangi ban wan ban the ha ka ni rukum ka ni sngi de ki jing rwai ki balong ngi krat ki bala persap Mynsiem na me ki ba try na ka Mynsiem na ka dono jing ni sngi the try ban rwai ban kin ut ban kin tiu ban pen kraw namar ka Mynsiem jingi ka im hallelujah ban nyai ngu im krat ban ngin im gumni shiki ba bom chukut ban kani kalong ka jing koridor ba kani sngi ka ban nyalum lang ban mani lang yame ka por ba kum gini krat ba ngitip in krat ka perthei kadon kami ka jubab ni ai ngu im ba ka jubab kalong hakani ka chisha ba malong mami kris malong mami nong thabo nong pelong ki baro kilong bala pelong hame ba ki baro kilong bala pelong shame be ngin krat hallelujah ka buram kalong im ko chisu ka jingo kalong imi hallelujah o ngi aingo utrai ng kubli shibon pas banshan but worship team gi jeng meban gi jeng i bado hane sngi para benget ki ba yalam ngi kum kita ki khot bat ki benta kan ma ngi long ka met ka jung trai la de pi la snap gi jeng slok gi jeng phliu ki bang li slok ngi li phliu kham tam e ki ni ki tayo ki bala lej ha ki pedang tayo jung ki jeng slok bagi jing phliu ki bang le slok bat phi pra bangai ka ban bat yai ban bat yai sam bat ya bentai ni ka jisha jo ka jilong bang ilong mentau Briew uba ublei upeniang komu pat lang jo ni ki jat ni ki Kynja ni ki thli baro amdan jing penya per show namar ngilalong tau weu Briew uba Chris long clear ba bangi long tau pat lang ba ka jat ben Briew ka bu la jiet bangi long ki ling do ki ba Kynja siem komu Briew ba Kynja Mynsiem bangum ta ni sngi wan ya ban aingo utrai nyai ngu utrai bangila banya wan biang kumni kum ka balang banya kenduk lang haka duan jog jing ai ngu ba duan jog jing mani ya ban kerkhu ya ban pen kraw ba ya ban pendon prom ka kerteng ka utrai wat lang yang patla banya kenduk hang ni hapo kayeng mani hang ni hapo Pynthorumkhrah rein nam ta ju pi bar kho ki pra bangai hoi mla ban len ba ka don ka jing kadon hi ka jing tamang ka jing Kynja ba mla banya kenduk markhmat Hendrai aingu ublei la kumnu ngilak bani kenduk kumni hakani garukom ka bangi kenduk dakani ka bor ba trekam ka ba ublei la ai ka lat bangin pendon kam ka balong da media bangi omo kamon aingu ublei nam takini ki ba shakri na ka media team ki jing tingshan ki jing kraw ki jing John aingu ublei ba ringkat ba ka worship team ngiyok banya shakri ringkat lang pada ban ai ba ban pentut ya ka jing shakri ka ba ngiyok banya sam ba bangi ya ka banya bentah ba bangi nget bu blei pada pendon kam namar ublei
penon kami ini syakri kerkom ke bakodor dia ngai ku blai sin pi bar khoi para bengai bat kum juru ino ki bahane sngi pi snok ti lam bat ngim ka balang Jesus Christ nang ni na po Pynthorumkhrah ni ai ngui u blai bakum ka met ka ju try ka ba try u peniang yang nang ni Pynthorumkhrah ngi yo ya ka ban ya syakri ren ka lang hakani kerkom ka bang yo pada banya kener bapanya ketak mentah ka jing syakri ka ba ngimbo pot mar ba u blai mlak ban bo pot bangingit bagani ka jing syakri ka yo ya ka ban lej bagayo ya kawan kener bagayo ya kawan kata bala de pilayo ya kajing syakri bala long kajing kerku cepi sompha nganget la kamno pila ban kontak ingi la jubo ini numbers pila ban kontak ingi ni kwa banya ito ni kwa banya sone piru komjo ndring ai kuble pi ni sngi parlok baro ki bias nok tilam ngi limba ni ka YouTube ka bangi ngi yo ya ban ai kajing syakri ni sngi te hagane si namar ni one to try da kata ka download ka banganget bala pen kre banya peliu banya slok ya Kaei ka blai kwa ngi begini keren ni ski bat sedang dah pen kan mau ngi keren ni ki por bengi im ki long ki por ki ba per ki por bengi im ki long ki por ki ba ho ka jing pet hi da ka jing pet ki jing ki Briew ki long ki ba ni ki jing ki wen ki baron ni ki jing at pulung ki baron ho ka long ka jing long hi ka por thai ka ba ngi ka jidei Briew ka jidei kiri ka jidei jinglong jiman baron re kham tame ka jidei bat kani ka jing beteng jingi banya bat kata ka jing ya tengkho ba ka jile bat uni khnyang COVID-19 uba la penyap i ba bon la pentriem shisha i ba bon ha kham tam le ha kani ka samoi ka ba ar ka ba ka ri India he ba ka wei bat wat mangi ha kani ka jalang idang ya wat haduk mentaru haduk kani ka tayo ka i kumba pat idon jing kelah ha kata ka jing trei ban penpur yu ha kani ka jelahi brok ko wei ba hari India ho hari India lana kham hiar re ka jelam khalia i ba kadang beteng bat kata ka jing trei ba ka jing por jung khnyang ka i ba kadang sa ba kan pada kalathan hado kata kata ula shimi ba bon i gi Briew ki ba nakaleng saudong bat niki compare naki jinglong gi ba kumno niki jingman gi ba kumno naki kerdan gi ba kumno uni khnyang ula trei ula tongoni gi ba bon hi te ngai beteng hi bang ye dwai bang ye sai bang nget skembre ba uni khnyang hi o balakta yi ba bon hi ba ublei hi un yo ya ban peni bu long mo o juba bu ublei nyo ban peni bu long mo u hi kata ka jing la ban ai ka jing job ha ka bedei ba ka jele ba uni khnyang ubala kata hadu kata ya ka protehi bar ko bai ndre ni singi ko ban wan byang singi para banget ha ba kumba ya tu ring ka lang bat ka jing syakri ka bala tu ni singi ni teo ha ka balang hi ha ka ni ka jing khot ka ju blei ngi kum ka balang ka ba ni su thu menta ha ka jing sanjor ba ka jing ring dor ka ju ngi bangilong ka khrop ya ka beneng nang ni na mi ngi bat ba u blei u yo ya ka ban wan ra syakani ka prothai ha ka ya ka kum gani ya ka jubab ka ba wan be nya beneng mar kidon ki jubab ki bangi persyang ban yo da ka jing le ba da ka jing la kabalong daga board berka jing start ka bahoi ublei hula ai kata ru yu Briew la kalong limba kita ki jing sumar be ki jing syakri ki balawan ki kom ki per re ya ka balang hingi haban kan mau bingilong ka met ka ba Kynja Mynsiem habing ong ka met ka ba Kynja Mynsiem ka mot karan ka met la pelong ya ka ringi de khot baro la pelong de ngi baro ki bala sius pa ba bala penim ba ko mengle kran ki babel study ngilong mengi kita ki putrai da ka jing penim ka jing sius pa ula pentikna da ka jutang ka bula pelong ba u un sya ka jing sya penluet ha kata ka jing let jing syakding pena kanang ba mengi baro ngila ban long kita ki ba u yo ya ka ban penyeso yangi ko mengi puli ka siti bu pol thoi ka balang supo ko ren Steven kong lano bu supo ha bangi long ginong yo benta na ka khuri jong ka jingker khu ba no kpu balong kpu jo ka jingker khu kata ka kran ba ka thoi ngi bangi menta ngi long kita ki bu try ula penim ula siuspa ula thau thomai ula sanyor ula ring thomai ba menta uthong ba upenis so ngi bangin long kata ka met ka ba im ka jong try Jesus ha ka bu Mynsiem jo blei ushimi ka jaga jo kumuta unong nyalam unong syarai unong hikai unong ai bor unong pun ko bor unong sanjor unong ringdor unong pelong ya kata baro Kaei ka balong ka bedei ba ka hima ju blei ba kan long ka balong jingem ba ka long kata Kaei ka ba u blei yo ka ban pentu ha baleng ba jong kata ka met ka ba Kynja Mynsiem ka balong ka balang ka ju tra Jesus Christ hani slajeng khndo ba ngi kum ka kentot ngi de ban kan mau ya kata mangi kum ka balang na po Pynthorumkhrah ngi ban kan mau kata ba ka met ba Kynja Mynsiem ka long mangi kabalong ka met ka jung try bala pelong dengi de khot baro
Banamar kadang ngilak ban long ke kerop ya ka beneng. Namar ka ni ka met ka Mynsiem kolong ka bala sanjur ngile kren ni gini hekitio ki bala lek ba ka Bible study ring pen kema biang ne ski ba la san pelong ni da kata ka lenti ka buble lo tau men ba ula pa yu kon ba ula ie bala kamar wei ula IT u bu long tau Briew ba wan na beneng u balong Mynsiem ba ai jim Iwe koren khatsan sau punyo ba Adam meningkong ulawan na domet henry Adam ba khado Briew ba khado ulawan na beneng kom Mynsiem ba ai jim ban mata kadau haneski ngi long kata ka met ka jung ka badan yo Mynsiem jung ban mata kadau ngi dan ka jim ka jung ba haneski ko banyai ban ya kata ba how new snam arjar arpueng usnam banget ba Briew nang kwa ya ka banang penep susu ngi Briew nang kwa ya ka ban nang pernah susu ingi hakata ka jingkhot jung ingi bangin long ka kerdop ya ka beneng ne mingi kom kita ke ba sungai pasaban shine ya sam itu ko kubor kata ka jinglong ka jinglong ka kerdop ya ka beneng kalong kata ka jinglong ba ka jingkhot jung blay ingi bangin long kinong mikmat ki ba pasat tik patik ka jinglong ka jung Jisu mau tahu Briew ba kanya Mynsiem ulong Chris ulong mau utrai Jisu Chris ulong But uyai long na bom jukut konjung blay Henry ulawan Mynsiem ya ka jinglong Briew but ulawan ha ka met ko mo pipa manga Henry ulawan ko mutang Briew bakan Mynsiem nomor ulong Mynsiem ba ai jing baru new snam ublay kwa banang Pynthorumkhrah susu ba banang penla susu ngi banginang ya banang kot nginang Kynja syakata nomor la khot ingi para bangai ha pedeng ju ki por ki ba tinju ki por ki ba e kom kini ki por ki ba lese ka porthai ka wa ni ka juba ha pedeng ju ki kiwen ha pedeng ju ki kulmar Jingmut baro o ka syak tangon ki liang baro di ki baro bangi so di bangi ri blay dong ko man pen mau ingi ne si bo Jisu ong ngalong mga ka jubab nama balay mar ngalong mga ka lenti ngalong mga ka GM ngalong mga ka jisisha gospel honest kat sound rio but ngi kenmau nama kata ngi syakri ka ni ka gospel joka hima ka ni para bangai Jisu ong bang haki ski ki bakhado ngi dei ban kenmau bang ngim dei ban susyak kenting kulma kat sapalap ka bersyam bakat ki jingbe ke air ki ba per kita ki sur ki ba per ri em ngi dei ban long bala pen sengnong rim ngi dei ban long bala pen scam hau tau maus yang joka jing prim jing bolong try Jisu uba mo ulong kata Kaei bulakam ngalong mga kalenti ka jim ka jisisha ka gospel joka hima kalong kata para bangai ka jisisha bangi im bat ngi penna ngi ya ngi syakri ya kata ka jisisha namar la de ngilamat bangila shem bangila yo ya ka ban pediang ya kata Kaei bu Jisu lawan ban long badi Kaei bu lawan ban penmana badi Kaei bu lawan ban peni men bu la im la syakri ka hima ka jublai para bangai ngi dei ben syakriya kata barha kani ga por jong jian ti jingi mentang ngai bu blei kwa ngi ba ngi nang ngai so tho shu kom ka balang ka ba im na kani ga jing khot ba na ga jing tho pau bangi long ka balang ka bu blei la khot la pen kentang la pen kerpang bangin don ha ga ni ga nong ba kom ka met ka jong try ka bu try u yo ya man kta yang ni ga nong ba ba gi jai Briew baro da ka bor sandur thamai ba ka bor ringdur thamai jaga gospel jaga hima na ban ban ya kani kan ja kom no kani kan ja ba ngi sang man im bah bengi sedang menyat syakata ka jiat nanti jong jinglong ki Briew ba so tho yu ban long ki Briew ki ba im ki ba long ki ba ya ki ba syakri ya ka gospel jong hima ka gospel ka ba tho balada ki Briew ki jiat ban ngek hu tran Jisu balada ki Briew ki jiat ya ka ban pedang ya kata Kaei ki bu penmena ya kata Kaei ki bu ukam u Jisu hi ula ya ka ban pen scam ya kata Kaei ki bu la kren mar balai u pen seng norem upen long bakata kabalong ka nong remblay na beneng hoy kata kabalong ka riti sensyar jong ka beneng lani biyong ka constitution jong ka beneng kabalong ukris ubalong uktien uba hau la ai but long lut ke baro menta ngidon ya kata ka constitution lani kata ka riti sensyar jong ka beneng bakalong ka bala san penlong kum ka nong rem jong ka jim baka jinglong baka jian nanti ban ngila ya ka ban em kum kita kiba kata ka nong rem kalong ka bala pen seng nong rem bat ka bala siang baha para bengai Bagi ngi la ban iba compare ki por ki la ban long ki ba kumnu ru ki la ban jinjar ki la ban ki la ban don ki jing tinjuk anu ru henry ngakwa ban ong ki Briew ki bala pediang bat ki im na ka ni ga gospel jaga hima kin long back ki bu blay yo ya ban sumar kin long back ki ba u blay u yo ya ban bori ba ban ay ki hakini ki ski ya kata ka jing pentrei comeback ya kita ki nong rem jaga hima ka jong blay Malada on sumar ban bori bahaya ngihi ngilahi ban pentikna ya kata ka jisisha bakani ka GM ku jengipan kalong ka bala pen scam kala pen scam bahaya ka ha ka pen scam bahaya ka ha ka bedei
om sudah syuk tang bak kita Kaei be dei tang hakani kesla jone khando ki batang shipor kan mau bak jing hap jong Briew hakapop kani kalau Kaei bo so dia na perkan banamar bo Briew hap hakapop Kaei ki be dei bak jing jungi mentah hakani ka portai kilong ki ba long temporary le kilong batang shipor ni hap so thu bak jing mentah hakani ka por namar ka jing hap jong Briew hakapop ka portai ka bala hap hi kalong Kaei ka long temporary kam dei syuk ka ba ne junom namar shen gani ka portai kan wai shen gani pertaikan kut shen gani pertaikan poin syakata jaka ya ka ei bo bleu la kran li thulupa ba an penwa an pen kut ya ka hendrai tang kita ki bala nget ba tang kita ki bala penyang ba tang kita ki bala sya ya ka gospel jaka hima ba kan long jim kan long do long snam kin long ki ba yaine ba kin yo ya ban rung ba kin yo ya ban one part syakata ka ya ba syakata ka por ha ka bo bleu un wanra ba un seng penlong ba un penyang hang ni sesisien pat ya kata ka beneng ka thamai ya ka perthai ka thamai ya kata ka Kaei ka long ka janai ri tat anda ba kata ka janai kan long para bangit ni hapan kan mau bangi dan ka gospel jaga hima baka gospel jaga hima ong ba kata ka balong ka janai ka nangwan kala ban long lupa nadu menta namar bangi pediang ya ka Kaei ka trai ula kambo ula penmena bangalong menga ka lenti ka jim ka jisisha ngila pediang ya kata ka Kaei ka bleu ula tmuna bom jukut ba kata ka long bangin kom ki Briew ki bala sanjor bi ki bala ringdor ho Chris da kata ka jing pediang ya ka Kaei bala persak Mynsiem dau balong kutien men ba uhi utau balong kutien lawan Mynsiem ya ka jing long Briew ha ka met ko mapi ba manga ban ya ha ka jing dap yang jong Mynsiem ko ban pediang ya ka jing yalam ga ju ban pediang ya ka jing pen kubor ju ban pediang ya ka jing perla ju ban peni ba kalong bala ban im kum kita ki Briew ki ba kan Mynsiem nomor la im ya ka jing ban mata ka dau ka jing khot ingi namar kata kalong shisha kom ka kerdop ya ka beneng kalong bangin imbet ya kata ka GM bangin long upat lang ubakan zaman Mynsiem para bangin tela da ka dei yangi bangin yot khia la ka dei yangi bangin jam shinang hang ni ha ka perthai ka bang ong phi ka bang dei tang shipor ka perthai ka bang long tang ye shong basa beli ka long tang shipor namar ngitip ya kata baro jingha ko jong Briew ka pelong menta habangi puli ya ka ibu polu thoi ka balang shipor ro malenong bapra ha tu khot bar pulai wat ki jing thau bi jing pelong bu Briew lo thau kita uot kita kang nak benta ka jing pen pau pat sesisien pat ya kata ka jing pen pau ki khon ku jublai wat ka met ka jungi ka ba ngitip ka ba dang dei ka ban mat ya ka jing siu spa ka ba pura mar ka dang dei ka met ka ba put ha tu ku ju le nong pol kren ka le nong ba pra ka ba khat wei ka ni ka met ka ba dang put ka jungi ka dang dei ka met ka ba u blai wong ka dang dei ka ban yo ban mat ya kata ka jing siu spa para bangai ni sung tho ba menta ni don yang ni ka jing syakri bada ka jing IA ka jung blai bada ka jing ka jung kata ka ba ngi nyok ban mat ka jing janai ha ba utra jisun wan pai kala long lupa menta nang ni ha ba ngila pediang yang ni ka jing syakri yang bu jisu lawan yang ka ban ai tila lamar ka daw la ka de yang bangan let nyok na ka ni ka porthai ha ni ka do la ni ka met ka janga nga ai ngui utrai namar bangla pediang yang gospel jang hima bangla pediang yang kata ka jing IA ba ka jing penim ka ba crowd jung utrai kata ka jingyap ha ka do la ni ka jingyap ha ka met kam de ka jingyap ka de ka jingjam sha shiliang sha ka jim ka bom jiko jisuong gospel yo ne selong basan ka bara pusau ba ubala nget hi ki kitien ubala nget ki kitien ni banganga kren ula latnya ka jimbishar ula latnya ka jingyap ula im shi ba bom jiko kata kalong ka gospel ka hima kamut ba ni hi nadu menta para bengen ngim dan syuk ka jing syap tiang ngim dan syuk ka jing kuslai ngim dan syuk ka jing artatien banamar bau jisu lawan bau la job ye kita baro ki ibu adam ren kong lo sha ban pli jing khang ban sha kum kata ka jing sha tangon ha kata ka jinglong jang kata ka jinglong bala hap no ha pop ka jinglong jang do tra jisu job tiawi ta ki baro ban mata ka daw ni singi ko am ba kani kalong kata ka ayom ka bangi la poi ba bangi de ka ban rung sha kata ka bangi hi i wei pui ni bar khoi ko mi bangi ni de malong sha ki bangi ki ba im shi sha ho blai ba uhi ukwa ngi bangingin em komu jisu ubala long khon ju Briew ula long sakhi shukpa komu nong mikmat ubala mikmat yukpa ngiru ngidei ban long kita kiban sakhi ya ka jing sakhi jungi ya ka jim jungi shukpa ha kata ka rukom em ha rukom ya ha rukom long ha rukom perkhat ha rukom ya dei ba ka perthai ha ki ek baro namar ba ka gospel jaga hima kadon ha ka ya ta ka jingla ka gospel jaga hima kadon ha ka ya kita ki ek baro la kalong ya ka nong remblai
lalong ya ke linti blay, lalong ya ke jimpen bet beken jablay, lalong ya jimbo bet beken jablay, lalong ya ke jinglong ke beken jablay. Kita ki barok ki balong nu blay ki long ha ka gospel jong hima. Bah bengi pediang ya ka. Para bengi nginlong kita ki ba na kata ka jingsisha. Jong jinglong ki Briew bat upat lang jong trai. Uban hang ni ha perthai. Kumbu trai Jisu lawan ban penida kenuksa. Bakalong ka bala ingin bengin sha kata ka jinglong ki saki. Kiban kedau bagi ban penibet yang pertai Kaei ke buku pa jing ulang ti ngimdan hang ni ban sakhi kan yam kristan ngimdan hang ni ban sakhi wat ya ka ta ka jing khot jing bang ilong ka balang su Pynthorumkhrah kom ka seng Briew ngim de ka seng Briew ngilong ka met ka ba la ka sudai tang ka seng Briew te la syukut lang giwe gi seng de ngilong kata kajing sakhi bengilong kata kamet ka bem Briew uba Kynja Mynsiem ni long kita ki ba sakhi menta syakata ka jinglong ka ba utra Jisu hi kwa ngi bengin yai beteng ha kata ka jing pen i ka ju ba ka jing pen pau ju kumno bengi ngila ya ban penon borom yu kpa bat bengi wan ra ki Briew ya kata ka jingla ba ki kin yo ya ban wan syakata ka jinglong ki ba yo ya ban wan chu blay bakin yo ya ban long kita ki ba ki balong ki benta bagi de khot pade ha ta kalong ye ka jumblai ti ni singi ki long ki ba ngi don kam ye ka ban so tho ke bo blai khmil tingi para bangi ngile kran chika de ka ni hoj ude blai bala peni mingi ude blai bala siu spa ngi ude blai bala thau thamai bala plong thamai ngi bat man tangi lawan cheni ka jishisha bangangai ba ka ni ka ya hingla de ban so tho ni bangi baro da kata ka jing ai jung trai habala thung bala pinis so ngi bingin long kata ka met la ni kata upat lang jung trai la ni kata ka eklesia ka balong bala pelong na kata ka jinglum lang jung trai yang ni ki jat ni ki Kynja na ki tin ba ni ki thile barok bingin long tau Briew ubu blay unang yo ya ban pensan ban penkot ban penkinjo ngi sya kata ka jinglong pade ka jing dap renyang ka butra Jisu hi habula long Briew la kot bula ula dam pra bangeng ni keren ni ba ngakwa ban pen kan mau bangi don kam ya ka bangin wan ban na ka jaka ha ba kumba ni so tho hakani ka ya ka mentahi ublay ukwa ngi bangin la ya ka ban yi ya ka ta ka ga ublay u penpa bu pendep men bau tra Jisu kami tu ka jingkam ka jung bangalong mga ka linti ka jingim ba ka jingsisha katu ka jingkam ka jutrang tu kalau ka kong san ngi ngashwa ban biang hani singi sekhendian ya ka tu ka benta ya ka ga bau tra Jisu upen sko habu ong ba hakata ka jingwan long Briew ka jung ha ka jinglong wan long Briew ka jung tra Jisu peni ba ublay hi la sanjur la ringdor bangila dengi ngi puli la dengi ngi yit la dengi examen la dengi ngi tenjo ban ngi wat ban ngi pan ban yi ya kata baro ka bau Jisu Kristus wan ya ka ban long para ngangit ba kandang ya yalam ngi kandang ya betin ngi kandang ya pen poy ngi syakata ka jingya ni ti jo ka jingim ha ka ba nginang itho shu yu pau jingi nginang long balang pen ka ladur shu da kata ka jing ya ni ti jo ka jing itho ba da kata ka jing pen pau ba da ka jing Mynsiem namar kumbu tra Jisu le ngiru ila ba ni ma kata rokom ki Briew ki ba embek na kata ka jaka balanang pen ka ladur ngi na ka burom syaka burom na ka bor namar ngi long menta ki jing thau ki ba Kynja Mynsiem ba kata ka jing ni ti jo ka jing san ba ka jing kot ba ka jing kenjo bangin kot syaka ka jing dap renyang ngi don ya kata ka jing shisha bangi don hau tra Jisu ya kani ka jing kerku ka ba krau ba ulong mu balawan ban peni ba kalong ka bala ngi bangin ya ka gm jong ka jinglong uta upat lang jung trai ubah haba ka perthai bade ka yo ya ka ban pet ngi haba ka perthai ka tenju ngi haba ka perthai ka yit ngi haba ka perthai ka examen ngi klam da hab ya ka ban kam dal di ka ni ka perthai kan yo ya ka ban wan chaka jaka ban ong ba mentang ila ban wan chu blay bu shisha pleng namar ngila puli ngila examen ngila pet you new Briew balong pat lang ju trai ka balong ka balang ju segera sapok Pynthorumkhrah ka ba mentala bala ya bala pen shisha ya ka jim jaki baki imbet nya ka gospel jaka hima baki imbet na ka gospel juga hima bat kata ka jim na ka gospel juga hima ka pelong iki baki long kita ki ba gombo Jisu la ban sumar ya kata ka jiat nanti juga jim kom ki Briew ki ba Kynja Mynsiem namar ngim ya syu ban penhun ya ka jing ko abra juga do lan ngim ya syu kat kom ka do habnya keren pang ka do para bangnya pen kan mau biang ba ka do kalau kata ka jinglong Briew Briew bala hap ha ka pop Briew bala hap kata ka jinglong tanra juga jinglong no pop uba perkhat bet tang yeledi uba yi bet tinggal di uba khwan mentoy uba haki jing angnut jung u ki debit nya ka jaka ka perkhat shimet haki jing kwa jung u long bet nya ka jing perkhat ka shimet haki jing im jung u ko long bet tang yele di bet yanga bet kata ka long ka jing long jaka do
kaba don haka jing namar bangilong umta kamut ngi pet siliang khamat ngi pet ikiwei daga jing pet jong ka jing long do Henry ublei wang menta namar bangilong gibala thau thamai ba namar bangilong gibala kapat ba namar menta ngilong jing thau ba kenjam sim ngi mem shu hak ta rukom markum kita gibala thau thamai giba em menta na kata ka jaka kaba ngilong kita giba ublei daga jing ai ga ju ula yo ya ban penimingi ula yo ya ban siu spa ngi yo ya ban wan chini rukom em menta hak ba ngi la ya ban kumbangilay puli na kasiti bo Paul utho siya kabalang hapo Rome nga kwaban panpay kindiat na kasi yigitu gibenta na do kaleno ka pra bagi rekod gibakat shipoter ter jo kasiti bo Paul utho siya kabalang hapo Rome but kindiat ni slong yagani namar ba haka jingkhot jung trangi bingilong Briew bakan Mynsiem bingilong taw nong mikmat ya ka hima ka jung blay bingilong giba em na ka norim jo hima ka jung blay ngilay kren bangi David ban em na ka ktien ka jung blay bangi David ban em hapo ka jing sharai baka jing alam ka jung Mynsiem ko kumbo Jisu la em Jisu hi haka jingwan long Briew haka met hi ula embe kumu taw ktien bala wan ban long do uktien bala wan ban long do ngi policy gospel honest no maningkong utaw ktien la wan ban long do but Henry utau kiti balawan ban long do ula embe habangi habulawan chaka Jordan habalapan baptist u babalapan kop u daga borju Mynsiem ko ula embe hapo kata ulawan be hapo kata ka jing sharai baka jing long nong yalam ka jong Mynsiem jong ublei mar kata ka long rukom em ka jong kata ka long rukom em ka bu Jisu lawan ya ka ban em ban mar ta daw kalong ka bala ya u un ya kata ka jing ya dei ka bula don bu pa kata ka jing dabyang ba kata ka jing pura jo ka jing ya ni ti jong ko mu Briew bo so to bamenta embe nakata ka jing shania ba ka jing pen kop bor ba ka jing shara ka jong Mynsiem jublai menta ka kani ka mod yu ngile kreni kani ba ka chuban biang ndiat hani ski bala ngi im how Chris bolong ktien ubalawan ban long Briew ubalawan ban shimi ka jing long do menta ngi long namar kata utau Briew ubala ya ka ban im kumba la im namar la im na ka nong rem ka ba la pendem bet syakata ka bangi ka syakani ka nong rem ka bangi ka hegemony principle ni kata ka nong rem jo ka jingwan hapo jo ka jingalam ba ka jing sharai ka jong Mynsiem ko Bat nama kata kadau ngi ula imbek tik petik man la ka senjam man la ka jinya nanti man la kata ka jinya nanti ula im ban ko aban pulin ur khot ka ba shipholter ter jong ka lenong ka ba ship lenong ka ba pra jong ka shiti jong Paul chi nong rom bat la du Chris ulang api wat la ka ni ka met kalong ka ba yap namar jong ka pop Mynsiem ulong Mynsiem ulong ka jim namar jong ka hok But if Christ is in you, although the body is dead because of sin, the spirit is life. Mynsiem galong jim, namar jeng kahok, mentala dengi ni soto, bangilong ki bala priang ya kani ka gospel jaga hima, but kabomon ngila priang ba mentala bangim how Chris, ubala long tau Briew, ubala wan Mynsiem ya ka jinglong Briew, ula wan na beneng kumu tau Mynsiem ba ajim, kamon mentala namar bu ula wan ya ka ban job ya ka pop. Ha ka jingwan long Briew ka ju ban penram ya ka pop ha ka met uladap ya ka ban penram ya ka pop minta na kata ka Paul wah ni kalong ka bala engi bangingin songtu ba ha bangila im ha kata ka rukom watla ladu krisulong api ka ladu krisulong api watla ka met ru ka yap na marjo ka pop ndrei ka Mynsiem ka kalong ka im na marjo ka hok na mar belai minta pat ni im na ka nongrim ya ka ba minta ka ktien ka jong blai ki nongrem ka jong blai ki linti jong blai ki jingpenya ki jong blai ki long ka bo Mynsiem ko menta u pentrei kam ha ka ni ka jim ka jingi ha bong ka jim jingi kon top ka ni ka met bangi don ka Mynsiem bangi ngi long tan rai ha ka jing long tan rai jingi bat ka jim ka jingi balong ka jim ka berkat ba ka mon ka jingi tenama ta daw u Paul so hani balada de khot ka ba khat wei baladu Mynsiem bala penmi pat u Jisu ni ka bayam u im u shong sa api u ta bala penmi pat u tra Jisu Kristus ni bayam un ai ru ye pi ka jim Unai rui pia ka jim hagi ni ki met ki barang telur hani ki met ki barang pot ki jengi da Mynsiem uba em hangi badak khot bakharar kum ta ti ko ki hinman wi para baro ngilong kita ki nong syaram shu syagado habukran syagado angni kamu cakata ka jinglong nong pop ka jinglong tenra ka jinglong bu adam ulalong ngimlong shu iba syaram syagata polong ngimlong shu iba syaram syagata ban im kat bakum kata ka jinglong ka ba kenjado Namar menta ngilong kita ki ba im kum ki jing tha ki ba Kynja Mynsiem ki ba Mynsiem jong blai menta ula ya ka ban pelong hangi ya kata ka rukom im jong hima ka jong blai ba kalong shisha kalong do kalong snam kata kalong ibu polong ni namar la dengi im kat kum ba ka do ngin yam do ka ba khalai namar la dengi im kat ba kum ba ka do pin yam wong henre la de pm do Mynsiem da ba but if by the spirit henre ba do Mynsiem pipen
pi penlong no ya kata kita ki kam juga do pi long bala penyap no pin yo im. For if by the Spirit you put to death the deeds of the flesh. Bala do Mynsiem ni pentikna bagi kam juga do kilong ki bala pentikna bam dan jakala sanar pnai kilang baru Kris. Hiwa pekintin. Kita ki kam juga tak jinglong tenrai, juga jinglong nong pop kim dan jaka show. Kita ki kam juga jinglong tenrai, juga jinglong tau Briew, uba yai, haka jing kwan mentoy, haka jing perkat shimet, haka jing bam salia ikiwei, haka jing kenpo ikiwei, haka jing pitching yang kemat. Kita baro kilong ki haban long bala sanar pernah. Kita baro ki di ban long bala yap no. Kata long ibu polo ni. Kumnung ila ban em kamta, umdei dak buj umdei dak bor, bet dak bangi pendam bat ngi penrit bat ngi im na ka jaka haka bo Mynsiem ko usharai uyalam bodu betin ya ka jim ka jingi. Ba shushu so ong tu dekat bakat lai kat sau so namar la de pilalong kita ki bale alam du Mynsiem jumblai. Namar la de pilong kita ki bale alam du Mynsiem jumblai. Pilong ru ki kon ki jublai. For if you are all led by the Spirit of God, la ring long kita ki bale alam du Mynsiem jublai. Ngilong ki kon ki jublai. Namar phimshum la pedang shu yu Mynsiem jo jinglong marau ya ka ban pai pat sha ka jing shep tieng ri phliok pedang yu Mynsiem jo ka jing ting kon uba de upi khot yu blai aba kopa. Namar Mynsiem hidalidi usaki bat ka Mynsiem jingi bangilong ki kon ki jublai. Bala ngilong ki kon ki jublai ki nu yok patang lam badu blai bagi kita ki nu yok patang lam bau Kris. Bat dah kaba penting kena pat bangi ngia syak sitom lem batu kenang bangi ngila banlong ru ki bala penan borom batu. Haleluya. Kum bala penmi pat yu Jisu de khot bat khot mai. Ujo Mynsiem. U bala penmi pat yu Jisu ni ki bayang. Ulang ujo Mynsiem u ba em mentah ini ki met ki badang tolor ki jengi polo. Bana mata kadau. Ko ki hinmen ba ko ki para ngim long su kita ki nong syaram syakado. Ngimlong su kinong syaram syakado ban im kat kumba kado kata ka bolong kata ka jinglong ka bangi ngiong la sanar pnai ka baru Kris kata ka jinglong ka bangi ong ngila yo hoi men bala khangi ha ka jinglong tanran ka jinglong nong pam namar la ringi imhi kat ba kumba kado hi ngin yap upolong. If you live according to the flesh ringi imhi bakat kumba ka jim ka kado hi menan jaka namar kata ka long bet tang ka jinyap menrei la ringi imhi dau Mynsiem bat kata ka jim ka bakan jam Mynsiem da ka bangi pentikna hi bala penyap ya ki kam juga do baro. Para bangit ngila im. Nata kadau ni don ya kani kajing kermen ka bakrau. Ba hatu ro khar ba khat sao. Upol song la da filong ki balelam for as many as are led. Ngi pi ka tu kalong kata ka nongrim sya yalam. Ngako ban ko an pusan ini bentah ni hani step kendian. Kamut yu ngi bingin long kita ki bala sya yalam. Bala sya yalam hau Mynsiem jublai. Kani ka jing sya yalam ni kani ka jing long bala sya yalam kalong kata ka jing long ka ba ngi la ban sya yalam da bangi yo ya ban pediang ban pediang ban pentraikam ya kata ke ka balong ka nongrem ko jomblai ni pediang ya kata ka jing yalam ko Mynsiem ko yalam da ka bangi shim ya kata ke ka bu blai wai ya ka jing penpau ya ka jing shy Mynsiem ba ya ka jing so tho ba ya ka jing shampang banong namar ba ka Mynsiem ka la shy ba ma ka la ka jing penpau ni shim ba ni pediang ba mentang yong ngin ya kat kom kata ka jing shy ba kat kom kata ka jing penpau ka bu Mynsiem jublai wai ba ki wai pa kin tin ke i bangi i hang ni ka bu Mynsiem ko hi ha ba u yo ya ka ban shim ya kata ka jing penya ba ha ba u yo ya ka ban shim ya kata ka jing sinshar ya ki benta baro jaga jim jung pi ba ka jim janga para bangi u yo ya ban long tau bola penyesno u long tau bola yo ya ban shim ya kata ka jaka habu la long tau bola te ngnom no long kumu tau bola te lingkor le te lingkor le kit lingkor u long mu u shim ya ka jaka ka ba kongsan e kumu nong yarap kumu nong hikai kumu tau nong yalam kumu namar pikir mau ka bu Jisu ong ha gospel on sem gospel Matius sem khat wai ka bar pura wan pi shanga pi ba thai ba khia ka jingkit namar ka lingkor jinga ka long ba sting kata kamu no ni wan bat ni long kum kita ke bale te jutang ha ka jilong shitli la ringi long bale te jutang ha ka jilong shitli bu Mynsiem ko ha ka jilam ga ju ha ka jing betin ga ju ha ka jing pen kopor ju bat ha ta ka jing penya ke ban nadong shadong ga ju kani ga mot kata kani ga jingmut hang ni ba polong bakat kita ki bala long ki bala yalam and as many as are led kata kalau ibu mut hang ni bangiwan ban ni yo ban pediang ban shim ya kata ke ba ni so tho ba bangi shai menta ban menta ngi ong ngin long bet kita ki ba sha da kata ka jing penting na bala te jutang yangi bat ka jutang ka ba menta ba Mynsiem jublai un long unong yalam unong penya nya rong shorong yi menta jo ka jim baro
Bat kata jing don ringkat ke ba don buram gaju. Kata jing don ringkat ke ba rat ba ju. Kesedang ya kaban kedau, kesedang ya kaban peni, kesedang ya kaban nyalam, kesedang ya kaban direct ya kejim gaju. Pelam modor habu Mynsiem ko yo ya kaban le ado kata. Lalu Mynsiem ko udai ba yo ya kaban long kumta ha kejim ji. Kumta ngi sedang ya kaban long pitip dangila. Para bangai dangila poi sisa hu tau put. Dangila poi yang kata ko em hang ni sisa ngi sedang ya kaban function le ngi sedang ya kaban im. Kum kita ki bu polong ki khon ki joblay. Sons of God. Habang ya keren pang Briew bekerja Mynsiem, Briew bekerja Mynsiem duai. Sons of God ki khon ki joblay. Khon ki joblay. Habu Briew khot ngi khon. Pihak masuk tu habu khot khon kamu ulah kam try. Bakini kilong kita ki balong mdai tang ki jonga, hari kilong kita ki nong mikmat ki jonga, kilong kita ki bamenta ngalak ban pha ki sheno ngalak ban ong ki khelej hangno, bat kin long be ki nong mikmat ki jonga, bat kin long be kita ki ban ki nong le ki kam ki jonga, kin long be kita ki banom le tam le duna, kin long nadong shadong ya kata banga ong ki begede ban long. Kita ada ki khon ki jomble. Briew bekerja Mynsiem. Kamla ban long bangin poi syata laj no da bangin long bale te jutang na ka jing yalam na ka jing syarai na ka jing long unong yalam ban nong penya nyadong syadong ya ka Mynsiem khoj udah ya ban long ha ka gm ka jing ten mar ta daw ni sedang ban function pi kan ni ka jing long khon kam sidi tang ka kam tang ka kerteng la ni bang syukam la ni bangin nam ha bangin ong yong ki khon ku ju blai kamut ni function. It's a function. Sonship is a function bang ka jing long khon ka long kata ka jing long ba ka jing le ba ka jing ya ba ka jim. Nah tak ada baong lalu khon udang kelung hi pimpat nu di ban payu kumunong mikmat jopi. Lalu khon udang long kena udang long udang patla ban kamti hu ya kata ka jing la ya ban lek shenu da kata ka jing tikna ba hang nu bulek u khon ba pipipa un pentikna be un lek ban mikmat nam ta jopi pinum pa hi khon jopi. Kata kalau kau nongrem, ublay habuong yang ini bengilong kikon kijo, kamu ublay wang bermenta uni, kani kibalong kikon kijo nga, menta kila ya hak jialam jung Mynsiem kon, kila ya om shu syaka jing ko abra jakado, kila ya om shu banim syakado, kila ya kila tikna, bermenta kila penlong bagi kam jakado baro kilong kibala penyap, lasak narfna yaki. Oh haleluya, para bengai kani kalau kau ibu ublay, kuat kani kalau ibu ublay kuat ini. Kani kalau kejing kani kalau kejing dua yang ngi para bengai yang ngi kamu met kebalang Tuhan Yesus Kristus hangni pok Pynthorumkhrah bengin sedang ya kaban im bengin ya bengin san syakata barok ka boblay wa syakata barok ka boblay udah kemelen ti yang ngi bengin dia kaban poi pa bengin kot syata bahani sngi habengin kran pangani ka bakong san kalau bah bengin pet gini gimat bengin kran ni kalau bah ngi kata kejing kongsan jong kejilong upat lang jong try jika jilong tau khon jo blay jika jilong kata ka met jong Kris mendai tam syuak kam ya kani mendai tam syu ong ya kani pitip ka para banget ka banging lawan nganget shen kanang long ka ban kamrat ba syu bakata kalong ba uniu khon jo blay ubadan mentah sela jong ka portai ka balong ka dur jong met ka jong trai ka balong ka balang jong trai Yesus Kris udai ban long uba pau ba udai ban long ba i Mendega yang mana pi, habang khon jumblay mendega yang mana hang ni, ya perhap kan yang mana di khon jumblay kan di tengah building. This is just a building. Ni lawan ni laya, tham sejai banyak kata. Ni mendega syuk orang pi sengyam, ni mendega syuk ke building ni long khon jumblay. Ni long kita kiba mentau blay wang, ni long kita kiba ka perthai ke di ben ui, kumba ka perthai ke ui, yu Yesus Kristus balawan ben long Briew, men bola ya ha arajar sama syai ka selajar keno, menta ka perthai ke dang di ben yu Yesus Kristus ha boleh mak met ke jo. Visible expression. Namar ka met yu tie ka met. Yesus ong mo blay long Mynsiem pimla ben i hindai ngang along. Hakashiti sinang kolosai upolom no wang ba Christ Christ became the visible expression of who God is. Ukris ulawan malong uta ujing pen pau ba ujing pen i namar ulawan hakamet te. Ukris ulawan hakamet kemut la ban yu blay hakamet how Chris bolong Briew bekerja Mynsiem menta la ban yu yang kata barok ai bu blay ulang hakamet kabalong kabalang kaju kabalong upalang ju blay kabaka perthai kadi ban i haleluya bat pra banget to ngin lo pisu to namar kata ban long ka kherdop ya kabeneng kamut nget kadi yang i bengit ni makani rekom ban im hakani kerkom hakaba ngi ya ngi im ngi ki ngi yang ngi ke ngi tia ngi penhar Mynsiem ngi bam ngi di ngi kren ngi ya dei ngi ya ngi yang para mengi ha badu Mynsiem ko me haka jingalam ko ju haka jing syarai ko ju haka jing long nong pen ya na dong shadong ju
Mangangit bagani kalau ke ibu bleu nang kuat ya kaban peni. Haba ka balang kalau kom ni kamut ka buram ju blei ka sedang ya kaban pau. Bat hangta haba ka buram ka ju blei la bani iya ka hangi. Ngangit para bangit bangi la bani iya kata ka jimpen pau. Ju kita ki jinglong ki badan hapok ka balang ya ka bangin i bau blei ka pijip haba ka balang ka sedang ban pau. Ha kata ka jinglong kon ju blei. Haba ka balang ka sedang ban pau ha ka jinglong kon ju blei. Ka wei ka bau blei un le kalau bau blei un penlong bakan don kata ka ka ban yeng hapok ka balang. Ba kata ka ban yeng ka ban pau. Kalau kata ka jingbo bet jung ka jingim jung hak the order of righteousness biang ka ban pau ha bangingi yang kata ka balang ka balong khon jung blai kalong bu blai un penyang nya kata ka rukom im tik petik na ka hak jung blai tik petik na ka hak jung ban nganget bangingi ni ya kata ka jingpen pau jung ni gini gisngi but ha bangi ong ba ngi im ha ka ni ka rukom para banget mne ba ong bangin pen kerpang ila dia mne bengi so kerpang ila dia mne bengi don yang kata ka jing so bengi kham khoi bengi bani gi wei pan mne bengi so bengi kham krau bengi bani gi wei pan mne bengi so ba em kani ka jing pen pau ka ju blei ya ka jinglong ka ju ha kata ka jing im ka bala ra ba bala kentiu na mar kata ka nong remblei ka long ka pau shana ha bali ba jingi para bengi kani kan long be kata ka kom im na ka Mynsiem na ka donot ka jing songo ba na ka Mynsiem na ka donot ka jing soren na ma blei ngin kelalong kata ka kenhon jong tau Briew le ni to palang uba u blei un peni ya kata ka bor blei ka ju ka rat ba adu kata bat kata kan long ka e ka bu blei un yo ka ban plat chine perthai na ma blei uni u palang mde bu sulong la ka long hium ta uni u Briew mde bu sulong la long hium ta ulayat dia lembaga jing tinjo layat dia lembaga lawarding layat dia lembaga thamau layat dia lembaga jing layat dia lembaga jing pat donot layat dia lembaga kita ki ba i kumba ani la tangon nak kadiang nak kamane layat lembaga kita ki bar khoi henry ha jing pendam syaka jing syarai syaka jing alam syaka jing sanjur syaka jing ringdur uba Mynsiem ju blei da ka ding ju la pentikna bangingin ya lembaga kita ki baro kram bingi laban wan syaka ta jaka apaka jim jungi kala ban long ka balaya lambet pura narong syodong ha badu Mynsiem ju blei pitap bingi em ka ni ka kom para bingi habang layat yang bagi kita ki jing tenjuk ki babon habang layat yang bagi jing le ki babon ngi yo ya ban wan ban yeng ban long kata sur yo ya ban yeng ban long kata ka jing pen bana yo ya ban yeng ban long kata ka rukom im ka bu bleu sudang ya ban kring ha ka rukom ka barat ba wan ra shaldi ha ka rukom ka barat ba ki babon ki ban wan na kadiang na kamon na dia na khmat na ngimla ban mudur nang nu ki babon namar balai namar ki ite ya ka sembo jo kata ka jim ki ite ya kata ka substance jo kata ka jim jo ka jinglong kon batkin kwa namar ki tip kembangi pulih gospel ke kitab Isaiah no rupu arkadar habu bleu ong yegi khonisel ba u bleu lapen kentang lapen kerpang yaki bakin im ha kata kom habala kila ya yang bakajing tenjo habala ya yang bakading habala jet yaki bala prang yaki lam bakading kin kelalong upayang baki wei kin wa yaki baki wei kin long bala kring syaki baki wei kin wa yaka juba para bangai kata kalau ke ibu bleu kwa bangi ku Briew u bakan jam sim nginyo ya kaban long haba u bleu u yo ya kaban penpo yin syaka jaka banamar kita ki jing pentikna bangi pas ya tes jong ka wei pa ka wei ga ding bingi liat limpa ba mentau bleu lak ban syania ba kini kilong ki bala ban imbet nya ka jing syarai ban ka jing yalam ka jong Mynsiem ko nya ka jim ko jaki ba namar ta kadau kan don kata ka substance ka sembo ja ka jim mereka jim syu jono ka jim ka jong Chris namar la san pelong yu Chris kan mau la san pelong yu Chris ha ngi kum ka met ka jong la san pelong yu Chris hangi dau Mynsiem ko banama ta kadau ka don kata ka sembo jong kata ka jim jong ka jinglong bala pensle jong ka jinglong bala pen kubor jong ka jinglong bala pen kup da ka buram blei pat kata kan long ke ke ba blei pen don kamrat ba syu wanang ni syakmat ko ki para bangit bi kat bangi syakri ring kat lang yang ni ka jing i thopau jong ka jing khot ju blei ngi bing long ki nong mi khman kum ka khrop ya ka beneng nang ni nam ngi ban le kata para bangit ban long ya kata ban le kata ka jim jingi ka David ban long bala syayalam da Mynsiem ko. Our lives have to be led by the Holy Spirit. Bangi yo ya ka ban pediang, bangi yo ya ka jing Mynsiem, bangi yo ya ka jing pen pau, ba ban ong menta ngimim syu da ko moi pat, menta ngimla ban ya syu da ko moi pat, menta ngin im ngin ya be nya ka jing pen ya ban ka ta ka jelam be ka jong Mynsiem ko. Ha ki benta baro jaga jibi, kan mau ka ni kala jai tra Jesu. Kan ni kala long yu tra Jesu. Ha bu lawan ha ka jing long Briew
ba ula he ula san ha ka ye ka jong ka Mary bu Joseph bara bula poi lai posam ka kerta ha bula mi ban senang ka jishak ripai ba ju bara bu ula wan bu ula poi ha ka tu ka wa Jordan bara bala pen baptis yu halapan baptis yu du Yohanes nong pen baptis hang tu ngi ba Mynsiem ko ha ka dor jong ka paro la wan bola hiar bola shong halor ka terpeng jong Jisu ba ni balong ka dor jong ka ta ka jingwan hiar ha ka jing jai ka jingwan hiar ha ka ta ka jinglong ka balong adekar ka jingwan hiar ha ka jinglong jong Mynsiem ko uba ha ka jing yalam jong ba ha ka ta ka jinglong nong yalam jong de uba yalam jubor Mynsiem ko jule jubor Habuan hiar wat hutra Jisu wan ha ka jing jai wan ha ka ta ka jinglong ka ba Jingmut wan ha ta ka jinglong ka jinglong nong yalam ju kam de ka jinglong ka ba shule thombor shule donbor no em Mynsiem ko long kom ta ni don kam man pendem shi ka jing yalam ju Jisu pendem shi ka jing yalam ba ka jing sharai jong Mynsiem ko ka ni ka long ka ta ka dor bangi habula wan ban hiar hutra Jisu ha to ka por kum ka ta ka paro ka ba Jingmut ha ka jinglong ka jong ngitip ke paro kalong kamarat ke ba ka sim ke bangi ngidang iwat hidup mentaru ke bangi i kata jing Jingmut ke jangka kata ka kedo ke ba peni ba ka jingalam ke jong Mynsiem ko hi kamni ke jingalam ke shule jubor Mynsiem ko udum le thombor ba namar ta kadau ka kran chpang jo ke jing suk ka kran chpang jo ke jing ai ka kran chpang ka jing sobha ka ba Kynja blai ka kran chpang ka ta ka jing dabyang ka ba Kynja blai ka kran chpang jo ka ta ka jinglong ka balong pura haki aka baro ke ba Kynja blai Mynsiem ko habu wan ha ka ta ka jing jai ba ka jing Jingmut ba ka ta ka jinglong person ba lai haway ha ka jinglong blai wan ha ka jim ko jingi wan ba shimi ka jaga ka jongu hoi kumba ulawan ho Jisu balawan ban long Briew oh tau Mynsiem ko wan Hakata ka met ka jung try, bat kata ka met ka jung try, kata ka met ka jung try Jesus Christ. Kabalalong kata ubalalong uta utien ubana bom jukut bom jukut. Kasya haka jingalam jung Mynsiem ko. Ka met jung ta ubalong utien sabyang. Ka met jung ta ubalong utien na bom jukut menta kasya haka jingalam ko jung Mynsiem ko. But dai hakata ka kombu Chris ulong bala sanjur hakata ka met. Yo Chris sanjur hata kamet nomar kala sha ya ka jing penya la sha ya ka jelam ka jong Mynsiem ko ha kata ka jing jong ha ka ni sla jong ni ka khando ban namar ta kadau kala long ka bala yo Jisu komu khon ju Briew lon malong khon ju Briew ha ka jinglong khon ju Briew ulala ya ka ban penya kam ulala ya ka ban pentrei kam ulala ya ka ban wanra ya ka ta ka balong ka hima ka ju Briew ulala ban wanra ya ka ta ka balong ka hima ka ju kpa ban wanra ya ka pra bangi ta ka jaka ha ka menta uong ka hima kala wan nishu kala hajan hakmi ka hima kala wan belai ngalawan menta bar ka jing yalam jung Mynsiem ko ngan long ta usyakri uba ukpa un pendankam ya ka ban pentrei kam ya ka ban penya ya ka ban syakri ya ka ta ka hima ka jung belai menta hang ni selajar ka khandong oh haleluya Mynsiem ko jung belai ka jo songa ala jo keren ni habu wan habu pendap yang ibu penbaptis ni unle tik ya ibu lele hutra Jisu bakata kalong un pelong yang bangin bakata ka hima ju blai kan long do long snam bat namar bahaba ka hima ju blai kalau long jingem kalau long do long snam ngin nya ngin ki ngin penhiar Mynsiem ngin ring Mynsiem bat ngin syakri ya kan hima ju blai kata kalong ibu Jisu lele men bala penbaptis babu Mynsiem ko lawan banhiar hakata ka jing penla ba ka jing pen ko bor ke ubu nyalam bu syakri ban pelatnya ka jing trei kam jong ka hima ka jung blai ka chabu lele ka chabu la syakri kata ka balong ka hima jong kpa jo mana mata ka daw ngiru ngila banong pra bangeng bakani kalong kata ka jinyat nanti bangi ngila poi menta bu Mynsiem jung blai habu yo ya ka ban shim ya ka jaga ka jong habu Mynsiem jung blai yo ya ka ban trei ka jing trei ka jong habu Mynsiem jung blai yo ya ka ban long kata baro ya budai ya ban long msudai shu tang Kajinyam len pitip hari ni singi dengan keren kidan Briew bayar kendua pengah office pan perkat pang ka jing im ka bakan Mynsiem ba jing tre ka jung Mynsiem ju blai ba ngaban pen kema biang bangim la ban penhiar ya ka jing tre ya ka jinglong ba ya kata ibu Mynsiem ko udai tang sya ka jinyam ka jing lenyar Briew la ban nyam lenyar ho
haba wan ka jing pen kendo haba wan kata ka jing syakri haba Mynsiem jublei upen upen pau ya ka jing long jingi ki jing sngou jingi ki bathei ki jing sngou jingi ki la ban long ki ba lakta hado kata da ka jing tre ju Mynsiem jublei ba ngimla khlam da yam ngimla khlam da don ki bri ki ba kolon ngimla khlam kita ki long ki ba Henrik ngimla ban ba ngi yo Mynsiem ko kita ki long ngi ka jing thau jingi yu Mynsiem ko ki de kita ki bro Mynsiem jublei long blei Mynsiem ko long blei person uba haba wan haka jing dap biang jo jing long blei jo ban yalam ban syarai ban penkok bor ban penlong yang kata baro bu blei kwa ngin long ngin sedang ban emu jisu lem nya haka bor nya haka ikhtiar nya haka ta jing shampang nya haka jing Mynsiem nya haka ta jing soto nya haka jing sorit nya haka ta jing la ka Kynja blei ban soto ba ka bor jo blei kamde ban chupen ikop yeno em ka bor jo blei kolong be ban pen skam ya ka hima ka jo blei kata kalau ibu jisu lale, kata kalau ibu kuat ngiru begini, mana mata kadau soing senran, pi wanu palit sino, wanu palit sino, hawak ngalah pai pi pilit cakap pertai baro, man pelong senran igi Briew igi jat igi Kynja baro, Henry abshwa, kelet shwa shapot Jerusalem, let shwa shika kamera kabahaneng, let shwa hawak peledon bat ngalah saupu arbenai, lais nem siteng igi senran igi ledon putra Jisu. Lais nam siteng kila puleyu, lais nam siteng kila peyu, lais nam siteng kila iu, kumnubu hikai, kumnubu yalam, kumnubu pulei ki kamba, kumnubu besai kita, kiba tangan bat kita, kiba pang bat kiba lingkut, kumnubu lo syakri kila lais nam siteng saupuar benai ulo dan bat ki para bengai, heru Jisu ang kata kalau ka jimpen kre enrei pidon kam ya kaban le anyway, bat kata long lej ban up, nomor ngalakular. Bukpa unai sepi Mynsiem ko abanga nganyo ya ban poi sukpa ban pan ban kerpan bukpa unai sepi Mynsiem ko kata kalau ka jingkular uni bolong person ha kata ka jinglong blei lahi we bo habo wan kumbu lele putra Jisu ke bule habo wan para bengen un yalam un penyai ba un sensar. When the Holy Spirit comes, He leads and He governs. Penyat, sensar, but ulale kata bagi khar arngut, Mynsiem ko ulale kata bagi sispa arpongut, but menta ule kata ling baga balang, bangin la ya kaban le yu, bakum kamet ke jumblei, kum kamet ke jutra Yesus Kristus, ngila ya kaban penyat ceprang ya ke hima jumblei, hakni kesla jone ke kendo. Apa bangin ngapoi tak cek bekut yang ngejus slok ni sini. Kajing pun kreat nama kata. Kajing pun kreat nama kata kalong bangi ngidei ya ban long kibala long ready. Mesti syuban nang pun kreat ngilade ban long ready menta. We need to be ready to be the spiritual man. Ngilade ban long kibala long la kloy. Mesti syuban pun kreat kibala long la kloy. Bangi ngin ya bangin im kumu tahu Briew bakan Mynsiem ban sedang ya ban tray ban long ban le ya kata Kaei bu blei sedang ya ban penpau ban peni syaka pertai ba uta Mynsiem ko ubayalamingi upen pa bo upen ya ka hima ka jumblei habat limba jingi mga poi sya ngapen kut da bapen kemau ni para ngile keren ni kani ngong ilawan chigi sngi ki ba khado ho ngimlan iwan chigi sngi ki ba iwan chigi sngi ka ba ka jing tunjuk kalau ba krau ya ka pertai ka jing tunjuk kalau bat ya ka med kalau bat ya ka Mynsiem kalau bat ya ka GM ki Briew syak tangon ki Jingmut je berhat jegi syak tangon ki jing sngou jengki syak tangon ha ka med ke jengki ka kawe bunu khnyang lale kalau ulah peni ka jinglong ka ba shisha ha ka med ki Briew ki ba kham ki bam chimla sumar bhai ki med ke jengki ki kham syak tangon hunu khnyang ki bam dem chimla sikit khiai ki med ke jengki obo yo ban runu khnyang po do pot bu shim sundan pelet sundan wa ya ka GM ke jengki Hari para bengi hapan kemau ba kata kalau kadur pada kebangila dengan sumar mendai tang yang ni kami rewat yang kami Mynsiem jengiro pen kemau yang yang ibang keren katu kan di port menca city ke ba ar ke bu pol thok ke balang apa koren kalau nong benyau dekat beningkong nomor bau pol pen kemau nomor bengidan yang ni ke jengkular nomor bengidan yang ni ke jengkular kita ke jengkular ba menta la dengan lalong Briew bakan Mynsiem kamut ngi menta ngilong ke tempel ke jong Mynsiem khoi kamet jengi, ka gym jengi, ka Mynsiem jengi kalau ka temple jung Mynsiem khoi. Nomor tak ada upolom no, wong tolong ma pigi bala sat khoi no. Long ma pigi bala sat khoi no, ha ki met ki jong pi. Sat khoi pa ya ka Mynsiem ke jong pi. Para pengen katu ketian sat khoi hang tu
kalong ka ketien ka klan ka ketien ka khia pha nama ka kren chpang kata ka Jingmut ka jinglong jabo ka kren chpang jo ka jing auria ka jing thala ka kren chpang jo ka jinglong jo ka jingkwa brai u trai kren bo polong sat khut yi kita ki baro sat khut yi kita ba khonyang na ka met chwa hoi sat khut yi kita ba khonyang na ka Mynsiem mar pra bangeng ni de balong bala Pynthorumkhrah ban im ya ka jim ka balong ka ba dap biang ba ka ba kwat ka ba khia kran pura met Mynsiem ba jim khnam ba ngi la ya ka ban long kita ki Briew ka ba Kynja Mynsiem ki bo bleu yo ya ban pen kot pen Kynja pen san pen roi ngi sya ka jing dap renyeng la ka long ha ka jede ba ki Briew ha ka em lang salang la ka long ha ka jede bo bleu ha ka Mynsiem ba ka jing sheri bangi yo ya ka jelam jong Mynsiem bleu la ka long ha ka ba de ba ka jing sobha bangi de ya ban yo ha ka ba wan nuk pa jing ha ka ba de bo Briew ba ka ba de bo bleu namar bo bleu hi bangi nya san nya kot nya Kynja ha ka jing dap biang ju kita ki benta baro jo ka jinglong Briew ba Kynja Mynsiem maru bleu kwai ublei kwa ngi bengi ngin long kita ki bah kata ka jinglong khon jong ublei ha kata ka jinglong khon ka ba Kynja blei ngi ngin long ki nong mi khmat ki bu blei unyok ban pendon kam lo ki benta baro ban met ban Mynsiem ban jingim ban wanra ingi kata ka jaka ba hang ni ha porthai ngi nyai beteng ban long ka khardop ya ka beneng ba ki na beneng kin yo ya ban long ha ka jing dap biang para bangeng ha ka jing phala ka jing mayan shisha nga ang nuon ba nga thrang ba inyo sngoy ki khubor na kaleng sadong jaga sor shilong na kaleng sadong jaga jalam khalia na kaleng sadong jaga India kumno bu blei ulanang pendon kam ya kani ka balong ka balang Jesus Christ ka met ka jong tra Jesus Christ ha ba ki de khot baro namar bangya san ye Kynja ba namar bangi long pura ha kita ki ki ba uda ka jing shakri jaga jalam ba ka jing shara ka ju upelongi bangi long ba khia khran ha ka Mynsiem ba khia khran ka jim ba khia khran ka met ba ngi na kit khiang ni kit khli ba ngirung ni troiring ka lang ba du sha kata ka thong para bangi oh ya ro utrai kani kalong ke ba kani kaya bangi ngelawan kala ha ka jing pet jong Briew ha ka jing pet ni khmat do la ban i bom dan jubab le ne la ban i jing do jing kermen la ban i le se tang ki jing sudah kala de yangi begini ini ki khmat bu blei kwa yangi begini u blei ong mentau penyeng yangi begini long shisha kita ki ba ha kani kaya ka menta ka jing im ka bawana beneng ka jing shakri ka bawana beneng namaru ta u Briew balawana beneng ubalong Mynsiem uba ajim usinshar usharai ba ulong nadong shadong hangi ba ulo pentik na ba kata kala ban long namar belai ba ulo ashingi Mynsiem ko o Mynsiem ju blai dan rekat pat ngi wat ani singi ko para bengai udan rekat pat ngi panama ta daw ngong penkut dak mo ngani ngam syap tieng syo ngam la ban len hagi singi namar habaki don ki jingja habaki benget ki jam no shaga buram habagi banget ki lenyo shaga jingja that ka butra am tan juki kala bande no ni khunyang ru la mar ka jing yap jong ni ka met ka bah ka ni ka met barang tolor kala bande namar ki Briew ki la bande bagi dani ki jing pang le ni ki stom ki per ande kala bande be ru bagi Briew ki la supoi shaga por ka ba kata ka janti ha ni ka do kala kot kala wai ande ka ji syapat kalong ba ngi ki bala im da ka gospel juga hima kata ka mut bangi ngela yo ya ban im ya ka ibu Paul ong ya ka balang ha po Thessaloni to kala nong ka besan ba ngi mentang ngi im kum kita ki ba don ya ka jing scam joka jing tikna joka jing pen im ba ka jim ka ba bom jukut namar ta ka daw ngim shep ting sho ba namar belai la ri bingi nang don menta ni bingi la jam sha ka buram ro ngila im ban ngi im ya ka jim ka ba Kynja Mynsiem ka jim ka ba Kynja Mynsiem kalong ka bu blei lo thmu bangi ngin im na bom jukut bangi ai ngui utrai ne si la dengi dang don hang ni ne la kalong bingi la jam sha shilang ngong yang kata namar ba hoi hani kata yo menta ngi la mat ya jingdo ya wen ki para shakri ba korore ka balang jingi balang Christ nang tan resem tia i ba jiweling do ba ngi khot i ba weli ki bangim pat ngim chum la poi perkhat henry hakamet hoi kata kalau kut kalau wai ka jiat di ji ringalak ban kan mau ya ka ibu Paul ong ka balang ha porom namar ka ji ke jublei ka bala pentik na ba i la yo ya ban pediang ya la yo ya ban pediang ya kata ka bu blei la aishi ba kata kalong kata ka jinglong bala penisuk ba ukpa ban long ta bala im menta shi ba bom jukut ndan shu ka bala ban penia khlat ndan shu ka bala ban penia khlat na ka ji ke jublei wat ka jinya bro bangi ai ngo utrai nam ta kata kalong nam ta ji la kalong por bidang don hang ni la im kata rukom Andai mentah si bom jukor ini mah kata rukom. Banam ta jong piba jonga ka bingi nang im mentah si kani ka liang ka bangi dang don ka perthai wa long ka yeng besar batang sipor tongin im kata rukom.
hak bangi imbet nya ka jing syarai ba ka jelam ka bo Mynsiem khut uba wat yo Kris Jisu ba bola long kutien hak ka jing long Briew ula sya ba da Mynsiem jublei la san penlong ya kata ka jing long ka jung Kris o mentang ngir idan kami kata para pengen ba onong san penlong ya ka jing long ka jung Kris sangi mengilak ban ong bo apostle Paul ong la sat nar pnai ngabo Kris hari mentang em am syok mangaba em de Kris be empok jang dala san pelong ya ka jim jung Kris hangi ngilak ban ong ya kata lem kum ta kan long ka be bengin ong ya kata ban nginget skam ba kata kalau ka e bo blei kumit nanti bengi dei ban lak ban pla ngilak ban saki betul tran pela ngi utran pun kubor ngi panga ai ngoi me neski bengi yo ben slok bo ben peliu ngin kran e ni ji sha bang ha ka ya bengi lawan ba ka por bengi lawan ngin kran ngi yo ya ban long new Briew upat lang ubada ka jingai ai ba ka jiprim jimi trai mala khot mala penim mala siuspa me penyang ngi ngin krat hang nga ya ha ka ko ngin krat jeri ka ba me mala la tmu kumba mala wan ban peni da ka lenti ba nusa ha ba mala wan ban shim ha ka met ya ka jinglong Briew ba da ka jing impat ka ba me mala peni kumu Briew ba kan jaman Mynsiem mentang adwai ngapan nga kerpat ba namar bangila pediang ya ka ktien ka ba me kren ba bangila pediang ya ka ta ka jutang ka ba me mala pelong try nga aingwe me krat bangin im hamiu Kris damiu Kris but shamiu Kris bakata kalong krat jadi ka bala namar mentang krat jadi ni donya ni ka jinshai ka ba me ai bangin la ban so thok ka e ka balong ka mon ka jeme mentang ni donya ni ka jinshai ka ba me ai bangin tip ka e ka balong krat ka lenti ka jeme mentang ni donya ka ta tra ka jinshai Mynsiem ka ba me ai bangin pediang ka e ka balong ka hukum ka jeme bangin pen kongu ban ya ban im ban long krat kita kinong shong shong jaga hima blai hang ni try hang ni ka portai komu pat langu jeme kran uba me yo ban pentuit me yo ek ban wan ra ek si shakri ka ba kani porthei ka don kam e hado kata try la tangon ya kala pen kiwen ya kala pen sier la pen mai ka di jilong baro hari try me boy ka balang ka ba menang boy ka balang kani sla jene khando ka balong kata try jeri ka jing sanjor ka jeme ka jing ringdor ka jeme pa kata try ka jing tray kam ka jeme baru Mynsiem juga ngadwai ai kita ke igi baro ibe malatmu kina yo ban long ikrat ibe men yo yang pendam ngara pan ngara pai kini baro haga kerteng jemu trachis bolong nong pri monong sius pachi begini baro ngara dwai nedok menta bashiri ki pom chikoro bani poro para bangi ngara dwai la don hi ki ba yesnok tilang ke sheri neski ndila da ngatip badon ki jinon kam ki babon ngatip ki don reneski nyila banwan kum kita ki ba imna kani kanong rem namar hakani kerkom hi kadon ka shakri bona beneng kiba khia ka jingkit utrai open sting pi kiba pat ka donot utrai so spanya pi kiba don hakata ka jaka jo ka jing duk ba ka jing kerdo utrai unwan banlong tolong jo pi kumnong ablang bran kiba don ka jaka jo ka jingpang ba ka jistom un pen sede bon un pen tu ka bam jo ka geliet bat kham tam e pade la fidon hani si piong ngam pat long khon jo blai hani si pla ban pediang ya ka jing map e ba ka jing ai e ba ka jing pen im ba ka jing sius pa ka ba ka jutang ka ba ka snam jung tra Jisu ban pediang ba kata kalong ka jutang ka ba janai ba ban pediang da ka jinget Jisu un map pi un pelong khon pi ba un pelong pi u Briew le ni ka Briew ba kan jam Mynsiem ba un pelong pi do khot ba jung la pi don ni ka por ka me do ai ring ka ba pi la ban do ai lam ban nga bon na dien jung ai ni ka jing do ai ong nga kwa ban i thu nga kwa ban long utau bala penis suk baru bleng nga kwa ban long u Briew ba kan jam Mynsiem ngam kwa chu ban chulom hakan nyam ngam kwa ban chulong shu tang u Briew ba ya ka do na man ngala ya sa ka do sa ka do pim hab ni sa chu ka do pim ek sa chu ka do pi la ban long kita ba pun poi she kata ka jaka jo ka jinyap ya ka do kita ka jinglong trai baro bon na dien jung nga nya dwai khot kar pat bu Mynsiem ju bleng pen skemi ni baro ko pa ji ba beneng ngai ngo ime ba hane ski me phai ka ktien ka jame ba ko pa ngange ba ho ha ka jinglong tan rai kum u Briew ba Kynja do ngala im ha ka do ba ngala ma di kam jo ka do ki wan ra tang ya jingput ki wan ra tang ya jing sneo ki wan ra tang ya jinyap suda ba hane ski ngawan shimi ko tran chisu ban ai ngo ime ba me lawan ban long u Briew u bala shimi kata ka jinglong Briew kum ba manga ngalong ringanget tra Jisu malong u Briew balawan na beneng bat nganget ba malalong u Briew ba kan jam Mynsiem u bala job yu satan mala job ya ka pop mala job ya ka jinyam tra Jisu nganget ba na ka jing job jami kita baro satan ka pop ka jinyam nganget ba mala penwai mala penjot iki kam ka jung ka pop iki kam ka jung satan baro ba ni sngi ko tra Jisu na pediang ya kata ka jutang ka ba mala pelong
men ba malashim hakamet ban bishar ya pop daga ba me yap shika pop ka jingi nga pediang ya kata bangangai ba kata ka ba me malayap hakading pna nam ta kata ka jinglong trai ka pentikna ba trai kam kata ka jinglong kanumla ban don borsho kam don hoksho kanumla ban sinshar sho ya jim janga nga pediang ya kata neski badak ba me malawan ban rai penram ya pop ha ka jingyap jeme hakading pna mala pentikna trai bangah neski nganyok ban pediang yang kerat ya kata ka jingla ban sedang thamai nomor kamba me mala mi pat ni kibayap ngangai ku trai jisu mala job ya ka jingyam ban ai shangai galat bangan long bala kapat ban nga pediang neski ya kata ka jing shakri ka baru Mynsiem ko nga pediang da ka jingai ba upen kha hanga ya kata ka jinglong ka bathamai ka Mynsiem ka bathamai ka GM ka bathamai ka GM ka Kynja Mynsiem am sho ka GM ka Kynja do ka GM ka Kynja Mynsiem ba nga pediang ye me ka Mynsiem ko ba man wan ban shong ban sa ban shansha ya ka ni ka Mynsiem ko janga ba nga pediang ye kata ka GM ka bom chukut ka ba me ma ai nga ai ngoi me try an iski ya ka ni ka kamba nga ai ngoi me ya ka ni ka kampala nga ai ngoi me ba me le isne ya ka GM ko janga but try nang ni shakamat nganom im sho try shakamala di nganom im sho shakado try ngan im no try kumbu apostle polong ngan im ngan kirat kum tawala sa nar pna bat me ukris but try ngan im me ka GM wa nganget na me bat nga pendam shime Mynsiem jong blai ban yala me nga ban yarap nga ban le ka mon nga jong blai ka GM ko janga ban hikay nga bangan la ban pen ko ngo ba ye ka hukum ko jong blai ko Mynsiem ko nga IT ha ka jing penya ba ka jing sharai ka jame nang ni shakamat bangan pendon borom ba yu blai ba blai bolong ku pa ka jing janga ngai ngo ye me ba me sngo ye ni ka jing twai ba ni ka jing kerpat ba ni nga pan ha ka kerteng ka jong chisu nong peni monong suspa mantap shi ba pam chukor amen amen la pila dwai ni ka jing dwai compare hang nu pidon compare nang nu ba piwan compare ka menor jo pi ba kum no kata kala lek la sanar pna ya kata la sanar pna ya ka do ba ka jing long tan rai jangka bar Mynsiem jublai mentau pun kha happy banga ya kata ka Mynsiem ka GM ka bala ban im shi ba bom chukut hang ta ha ba ublai Mynsiem ko yo ya ban chamat sa la pidon kam ni krem ya sok shu sa contact yangi ka balang Jesus Christ Pynthorumkhrah ngila ban krem ban phliu bat phi ngila ban slok bat phi ngila ka phone number ngi ai ka ni ka broadcast ban ai ka ni ka YouTube sobha kanu ka ba phi ko ban phliu ban slok jingdwai kerpat kanu nya don ban ya nanti ban shakri ring ka lang bat phi ublen kur khoi phi ko ban dwai paderu I ban kam ka jing pen khia ki met bi wi jinan kam mi ko ban ko lang ko pa me a hingi ka jing shakri mong bala don manu bapang bagin khot I basan bagin pen sle ki da ko umpnyang batrai ne singawan man dwai ba jing pen sle na Gilead ka tuoj mar ka don ka bam ha Gilead ka don ka jing pen sle ka ba na mi Mynsiem jublai ka tuoj chaman la ki jaka haman la ki yeng haman la kita ki jing don kam ha ngi ka jing pen sle jing ka Mynsiem jublai ka ba pen prai ki ling kor la long ka jing pang ka jing kro la long ka jele ka Jingmut ka jing perkhat la long ka jele ki jing sngo ki ba ling a ba ki ba pisa la long ka jele ka ba trojeri ka jing long jingman ka ba dei trojeri ka jing don kam trai ka yo ka kot ka trai ka kta trojeri ka dwai na kam kenti ha ka kerteng ka Jesus ba mi Mynsiem jublai men yo ya ban pen yo trai ka wei pui ni jera baro ya kata ka jing shakri ka ba wan ben ya ka khat ka jame ka jing pen khia ka wei pui ka long renyang ka jing pen khia ka wei pui ka jimut ka jimrat ka jing pen khia ka wei pui trojeri ka jing snow nga pan nga kerpan ya ka jing play ya ka siar play ka ba dabyang na benang in krach ki jing dan kam baro ba trojeri men long me play uban pening ikran ba yi kita ba wa ben shoy ka hima jame ba dia hok jame me ailang tam ke baro nga dwai nga pan nga kerpan try ba ha man la ka jing dan kam trojeri ka ba ki ni try ki ba dan ha ni si ni ka jing shakri ki dan kam nga krani ka jing kerku jong play nga krani ka jing pendap ka jong play nga krani ka jing ai ka jong play bu play u ba ka jing ai jo u la ban pendap ki jing dan kam jong pi baro nga pan nga ta nga kerpan nga ta o nomar ki banget iba shania ho ulang mu tolong jangki ba ulang mu tolong jang pi ba jang ane si nga dwai nga pan nga kerpan utrang no kerkhui ki kam jong pi utrang no kerkhui ki jing train jing ta jong pi utrang no kerkhui ki jede jong pi utrang no kerkhui ka ba rong shapo yang ba min shabar ki jing let jingwan ni ki baro ki be dei ba ka jing an ti jong jing pi mat Mynsiem ba jim utrang kerkhu puralut ki baro pangam nga dwai nga kerpa ki ni baro utrai ubayai ni man pen skami ka ktien ka jong ulang mu bala ban wan ba ban kendo ba ban sham I wei pui na pi baro anasi ban pen ibu ie pi bu ie pi ka ji ba bam chikut ba ulang badap ka ji snai bu ulang badap ka jing spon ba ka jing so snai ba anasi nga dwai nga kerpat ba ka kti ba klain bor ju kan kner
ban le lu kata baro badi ban le ban pelaj phi ni jing pang ban ki jing man sao ban kudu ban ka ban tap phi ban pen khia na dong shidong utrai un long mu ba biang yiki eki baro ki ba phi phi ya jing ba maru long mu ba long tolong jang kata ka jing ba pang chikut kum dang ka pa ini baro ka kerta ka chisu nong pen nong sius pa jing man tap chiri ki ba pam chikar amen but amen Prabangnya ni pois ka bakut juga chagri ni sing ko an kerpai pas bancan di laban wan biang chani sijrong yala mengi wijrai ngakwa ba hab pidan ha yeng jong pe hari ski skap namar kini di ginong rem ni la hikai ba ngi im ni ginong rem skap ban sung thu kum no bublei ukran chipi ha ba dei ba ki jing ai ani ba jing bet smai jong pe kamau smai pi bet lalong so ning kong lalong bi po lalong ki jing ai ba pi ai nam ta ki chagri ki ba la dei mission la di DBI kan nu sia kan ka ba pi ai kan ski ka tabaro kilo ki ai ki ba usmbai bo blei upediang ba unlong bo blei peroi pengi ngi kwa man le ka ta ba ngi sngo ba ni pen ko ngo ba ka ji ai ngo tingi rwai ta ni ka ji rwai ni ker khulang yu try ni pendan prom lang yu try ba ni se po sho bo seker pan ya i pasaban shan in se penlong ya jing dwai ya jing ker khu ya jing ai baro in se penlong ka jing ker khu beru ya i be pen pi baro ki para ngi ni sngi para jor baro bat ho na kaliang jong arum jo ngong tran kurkhun dar kat bat phi kani tayo kan tayo ka dap yang tayo ka job tayo ka pinyo ban mat ya ka jingyalam ka jishara ka jumun sumkhon na do ba phi kiem step ado phi thia man la ka men bat wa phi thia man men rumun sim jublai un shakri un shara tu tran kurkhui phi utran dar kat bat phi ni si paro ti yarwai ba sepat pasabanchan siala mingi ha ka jingwai jong kurkhu ba ka jipanwai Irwala de jirwai tu ayanga jingi bishisha jingi play ko yo do no changa to ayanga jingi bishisha jingi play ba ko ya do no changa Jisu ngapa nami Tangkaway ka jing trang ha jing em ban bot ya mi da do dot baro to ai hanga jing e beshisha to ai hanga jing e beshisha jing e play ba ko ha do no jonga Jisu ngapa nami tangkaway ka jing trang ha jing em man bod ya mi da do not baro bod ya mi try oh man bod ya mi da do not baro oh ban san kum sen ran ha jing shisha Rong pong per take him la nu chor but jingi jong me ba kodor la matra ngan boda do dot baro they sing it why to I hanga jingi beshisha to I hanga jingi beshisha Jing it play ba ko ha do no jonga Jisu ngapa nami tangkaway ka jing trang ha jing em man bod ya mi da do not baro oh man bod ya mi da do not baro Senran bansan kum senran ha jing shisha rong pong per they kim la nu chor but jing it jong me ba kodor la matra ngan boda do dot baro boda mi try ban bod ya mi da do not baro Sen ran ha jing shisha Orang pong per take him la nu jor jing it jong me ba kodor
bodado nut baro lama try ngan bodado nut baro Try ai ngoi me ni sngi ini galat ni kabu Bagam ki kon ki jame try ngila bani lomlang try wala ki jong ki yeng ki jongi ki chaka ki bangi don ki prepare try ngi ai ngoi me ni ai ngoi ba me mala palat ki ktien ki jame ki wan me ka khet ki jame try shi ki jame jongi we pi we ni ki sngi bangi Dwai ki jingker khu ki jame kan long try shakri jame ki jibasle ki jame kan long shu alor jong ka banang ya ban pendap try ka ta ki jing thmu ka jing khot ka ba me madon ka jim ki jong try ngi dwai ba me manang yo ban kentio ba try banang pensle u try ka yeng ka sam ka jong lom la ker khu mani igin try ba me yo ban pendap ki jing thmu ka jame try ha le ba ka jim jong ngi ai ngo ba ka tien ka ba me mal phak la let try jisu ba kodor let try ka ban hikai ka let try ka ban try ban maham ka let try ban penbet ka let try ju ko try ban dumok ba try ni ka singi ai ngo eme ba kum ki khon ki jame ka bingi priang pat ka try ka long sambai ba ba ha ka khando ba ba mi so bo sei so kan try lai phon real pho ba chis pa sha ka jim ka jangi ko pa ni ka singi ni ai ngo ro eme try ba mi me yai kir khui ngi try ji su ba ko what happening try ka kini ka elang thari ba ka jingi kendo bangi kendo ngi ai ngo eme bangi ai ma de ka jingker khu ba bha gi jame poko pa try na ka gi jingker khu baro ba mem la the shle shi ka jim jangi ngi wan shak ma jame try ngi wan ra try igni ki jing ai along try ka ba shipho along try ka uson ning kong along try ki jing ai ngo try ki ba per try ngi wan ra shime ni ka singi mingi doi ba men pen kan tangi ki try ka tien jame bahang no ba an penan kam ki kan lomit try nam ta ka jing panyare ka hima ka jame Patrani ka singa duai ba me ka jing e ka jong blai pa ka jing e ka jong jisu lamba ka jing slok ka jing kai ka jing alam ka jong Mynsiem khot ka ni long lem long rekat bat ngilang i we pi baro kum ki banget nya me ken trai kita baro ki riu khot ki ba community trai ka jing wan ka jame mentab ala gar taro amen pan amen